no om ki non kerjaan coba ni happen no ik tek way pat ki beli subut ki way pat ki nak way pat ki jat menriu le si mo lada kamadan reting ka pangala the ya ke scheme kapto ngala pendu ya ke pansiat ka bor ki klajat ki bela pini bor ya ke dor bar snong madan reting ki jit panai ngatang sam spa ngan le ko no ngam na beli denem dene lada ngayo tampang si spa na madan reting ngidang job hagan election Rei kamaran ting kan jiwapi. Nada kita kuat bagapan siat kan kiem nama kini kita bacok mata kita keluar bangin ala bagapan siat kan kiem biang pan mata ngelayu objektif begila dari jingnya sharp juga kita dikhar seti siapa maran ting begila kemen bulan rempar dan kani kan kadai kecing kemen kecuki rei kani pat kadai kecing nongrim kabangi kom ki pat tak kibi je kecing ladang idon tang kendiat ru kiba hok ladang idon tang kendiat kiba be ngin nom pendam tak dalele re ai kan jakat kebaca ngalarai nganum pendem aga besniu ngalarai banganum di pigi paiba ngalarai banganum e pigi paiba ngakwa apa mapi penrai ba pinum e ye ganti ka banglahi kai ublai un kur khuye pi lesok shalaki yingisam wanum sano chu watnum prakhat ritmen sim wat snus ir bargen udan ka kerteng jong barden ka im wala da long emily kerteng jong barden ka im wala da long emily Uplom jong barden untri kamhi lada long beli nganum syak banong berlebe ya pina mata pemde bendan ya kemen sim ke sosial pemde bendan dia sim ting ringin let ni pin scam pat ngenum syak dan lele wem pat jimut ya ke jimut ke jikat ke jini pat snino ya ke jimut ke jikat ke jini pat wanum i soba ya ke lenti ka banglahai kai namar nangai lada ublehi udah i ya ke chat beri ko jini kan sawan ke jingkerman markiong hadin julu o alendet julu o karon gasi tingshan tingin si ka stet ka bakurnai ondau niu lo ula jano nangi tingim dei balong ki bedu mensim tingim dei balong ki bedu jingkerman te ngangan dei ubri ubas nosi tam magane gasi mangalung nongelam juga party ki kerton gi benge penieng ki remlut gi job tangar hari ke jingja buram minga ko presiden jongka party ngam simla ban pejok wala rangala tristom re kai ka ba nasno thuk ngala le ye ka ba bahatam ngam sim i ki kertong ki jonga ngala le keleng wala da ngimdan ya galat kelenti ka bakrao ngala le panai ki jingkashan ka bakrao re ki patba ki da sharong hakata sao jongka bor pisa nginong ko re nganong ipi wat do men si yang skep wat ala ba manum lo ken wan ni pe katu gelenti ki bau yalam baren kan pois wano dan ni gelenti lada bisa tangking dia ru onge namar kum ka bangi kumu bangi la i gelenti ka baba nanu pre ni ka baba nga bam tang daga jaba kamulu ka baba nga tap tang daga wi ka mokli bani banga yo shi pautuli kita mokli bani banga ino i gelenti ka bau niu no yalam ji ulai yalam tangga jingker pat ka ngai pi paro place ni sien en kurkhui pi pat ngan ai ka jing sngomo ka bakrau i pi pan pau ka jing sngomo na du ka man sim manga ka ying ka sem ka pila la ya ka buram ka jinga ki sport li bisna la kan piu ka buram ka jinga ki sport li bisna la denga bolong emily joki ngarung la pini ka ta ka sap ka boble ulai pan syakri pi ka linti ka badai nangin anum dan syuk menumno bala aman pendam ya ka keteng ke jauh baren na history juga sansima hagani ke jela ka be ka buram galong ka jongpi ki pat ba ki be ya ki jela ka buram galong ka jongpi wei namar ka ta dau engej ba ling ba gani ki kintin ki bakdia kin priang ye gani ki jing pan pau ko jangai ki jing so ki jing ai khugai ki jangai ki wei let's lay in shasem what nom perkhat da moi priang ye gani ki jing sungu ka banga nga IP ka ba yeng ka sem ka jang ka IP wala dangam dan ka spa nga i adu kanu ki naru mene men step up kuan harkat ki umat harkat ke jingkang tingange nidon ya ke jingkli bankli ya ublei ubangi syakri ablei balei kaja komni yagi ngini kli ban ngini up ya ke jubab ublei ursu jubabi balei ublei usyak bakani kanwan jang hakani ke cap barangkali klip mat wat num kenrantin nagali haga jaga bangin pendam hagi kaki ban ki nongshon guji ki ba pen snido ringi ngin pendam yelri haga mon gejong play kata kan yarap shibon ini bagi yo ye jing pengen mensim bagi yo ye jing klan bor ublai ke jing sok on IP ye ke jing sok haga jing mot ke jup khat ke jupi ke jing pale ke jing mot ke jup khat ke jupi let shalaying ki brio ki baksan ki brio om kita ki basharem re kita ken ki ba ong bagi job
kin haban pej yangi daga khamat ka badem namar ka linti ka baki ki jok kade ka linti ka bamdei ka babej bat kamdei ka linti ka babya ublei se shi se pat un kerku yeng ga janga kandang ye pli nam tai jongpi wan hagan unu ko por bapidon kam uba arden undon ladadan manu baong ki ba persang ban yorot ya ko hok ko jupi ngadon hangni ban ya mare batpi ban ya tulun batpi ya ka ei ka bangala ban kata ka ka bangadon banong ya pi ki pangta rei nganum jiet banong bangan shu eno ya pi ngatip katni ka pai ba pra hajar tam pai ba ki ban i tep si ba nganum la ban shu eno nganum long ba klema kor bangan eno ya ki bukum kita ki pai ba rei tang ka wei ka bangadon banong ini yat rekat ngimdei bandu mensip nganum du mensip abang EP ki pai ba kan ningas no sngai mau wala dangam don ban bam nga thai la de pi ai ma him asikam la dap ban bam dei nem mar katang ini im rengkat ini sa rengkat ini ya rengkat akini kisnem ki sa ban bin sngai wi ban ban mai lat ki wi kin yuro ya ko ko jin ta sai si bleu kurhu ya sing in sa pet ke ki ban ja ki dikisi ya ta ka chit mu ko bleu tu nam ta kari ki jin namar kumba kolom ta ka ri jin kalangam ka ri ki jin kalangam ka e than yengi bangini le persha ya ka ta ka bor pisa ka election commission kalong padon kam banile persha ya ka bor pisa lamaham ka balang kala sam kala pen ka ai de ki jing tho sigi balang o khamtam naga Presbyterian Church of India ka balang Presbyterian ka ai ki jing tho nei kum no ngi ngi le persha ya ka pasam nada dang don hadu menta ki temen kesan ki pastor ki basam pisa kaya than tinamar kata karau ka ai ka message ka ai ka khobor ka bangidan ban ong menta ya ka balang kawalele ya ka lenti ka badai ka bor pania kalong ba ka balang ka haban shimi ka senja ban ai ka chima bala dalap yununu temen pesan leni yununu pastor basam pisa de ban penduk ka jinglong pastor de ban penduk ka jinglong temen pesan ngatrai kata kan nirap sibon namar hang yang ngiru kibon kita ben pesan ki basam pisa hasoyong la sam pisa ro pastor ni ka parti ka seng sanhima ka ethan ken bangini le percha ya ka pamsa le wala ka takkan ni ngila ban yeng ngada smo ka buram yang asimet ka buram mingi ba prajar tam ki pa ba jumonong krem kim don kam me ka bor pisa ki kwa uno elam bobe ki kwa uno esa ki kwa ero wi chi kun ni dang re ka buram namar ta nanong ipi let chale yeng ong ni job naman ni job ye galinti ong yele da galinti ka babet bangi yele da galinti ka babet jit da galinti ka babet pile laingut sangut lamarwe ka behi ka hok hi ka galinti kam hok de namar tang ngimde bangi job ni share magni sin re ni job nong ipi let chale kum gi nong job ngaru ngamong bangarem namanga snutho mo ngasnutho wala dangam simlala mana ka por ka babun hanong krem constituency asidon shipho khatsan minute re tang nyuk rubut na lor ka pisa na lor kaya tulilang ha bat ki bor ki barabar tinamar tau pimdei ban snow peri ngakwa ban kren ban pau ye phi ke ka porte ublei ki jing sok ondor kat ban phi ni kenmau mar kliang ka jing roi phi kenmau yenga la kadang de yenga bangan long biang umli le si ka jing pnia ka song ka jing pnia ka jong blei lani la do blei por ku do linti yenga ra ka linti bangan shakri phiru nganumi phi tang ka ka kenmau bang nganumi phi nganumi what snow bo barden long emli show bo ni phi de onnom e da lele u barden u de u barden la u long ne long emli la itu yo barden da baro ka sarkar kan haban itu yo barden namar habang adon ye kalinti ke babej banyalam yu pa nganum salya banyalam dagno no kalinti amde e tangolong balare memli la do la khang kalinti em yodon man kalinti ke bakhamba bu bleun supply ngin ye phai sata namar ta lech sala yin la sem pri ke job agani ke si pri job nama phile jit bani le persha ye ka por pisa le job nama phile nang ban jit yo noilam u baga japan ri mata kan haban jagran ka chaibri kan haban yambriu amdai tamapi namar ka takarau akwa mapile shala ki jing kisem bin scam me ki jing chukat da penram ru ye gitu gibriu ki bale mele don burom ndrei ki basam pisa ban pengop yo pai ba ngem dei shu ban ri mata ban jer wada ka kerteng ge jungki la dengi don kam thanang bagan im ka pateng ka paket ke jing minta nginum long don burom shu la dengi i bagi briu ki basmat jing ki bale kit kian de ki badang subuj de bas niu penram ye ki mark pe Habashit, ada ngimle dah kata mama mata ano ibu, nginum lah syu,
ban larang isdong ya sop lesi ngile don buram ngim kwa ban keren ngi de ban penleran be yiki tu gibele menle don buram ide ban penleran yiki ba kini ki balong ka tau ba pagapa pot kanwan ha kan konsumsi barakari ka bi ka ju te blai si sen pat on kurku yepi baro blai shibon te ngam tip show na dan blai yo shalut number khot ten ring haying junga blai smooth drive bam yo kini pe hi tamangan ong yepi kum undong ela mujopi ngam kwa abani i ka dur khman ka ba liprong ka kwa abani ba nong kershan junga kinong ki ba po ka dur khman kinong ka ba i ka dur khman ba kinong ki ba shinrang mensi namar kani kadi kalinti ke bangi hapan ya kalinti be haga jnya kalinti ku ublai se si sempat on kurku yepi ublai se sempat on don kat on ai jing sngan on ai jing tingen on ai jing pale yepi webe anum don bala aban penlip ya ga mensem ga bashan rang ga jong barden ki we ki laban ke ben dengan yepi anum don bala aban penlip ya ga mensem ga bashan rang ga jong bangan i ya ga jat reu bangan i ya ga ri bangan ya pat aga ne kalinti ga bangala ji kalinti ga pape kalinti ga papeng kublai shibon kublai syajan go bat kam tame ya gaji e ka ba phila ayanga gaji shania ka ba phila ayanga ha ki ni ki shi pom ni kisel play gaji so on don ka pi bat ngin se e ki kam ki ba phla la rangi don ni de tine ka ba scam la rangi don ni ga tine ka ba scam ngin se klam ar tien e ki kam ki ba phla so play de na marka to ga daw ba play sha bo bar de non de na marka ta ga daw iman ba play sha ba ki ni ki rio thong pisa ke job ngin se ngin mata tin ya kita kisi ki papa ki ngin se